Te mynta nga wan bad i para jong nga hi, para khadduh jong nga. Tang ba i don shatu tharai. Balei phi wan marwei, balei phi wan mynta, balei phi wan naduh ba sdang? Te shisha nga la kwah naduh ba dang sdang pyni ïa ka film hi tang ba nga don ka kam sha shnong. Te ki don ki program ha shnong. Naduh study nga la leit sah lypa te mynnin nga don program te mynta sngi nga la phone ïa para ban ïaleh lang mynta sngi. Phi, mas sniew ka khubor nongshun, phi kyndit ka mynsiem. La kyndit palat. Nga la peit tang ïa ka jingrwai ruh nga la i lypa ba ka long kaba best ka film te mynta nga don hangne nga la angnud bha ban ïa rung na shapoh ban peit ïa ka film. Ïa kine ki sngi ki sien u shad. Iwei u la paw ha YouTube. Phi i kumno ba mynsiem u shad. Te haba nga peit nga ruh la khie miet lang hi namar ba nga ruh shym ban shad mo, khamtam Bah Amazing. Te ka dei ka sien ba nyngkong ruh ba nga i ba i Bah Amazing i shad hapoh social media. Te barabor shu i ba i kren mo shaphang ka kam politik te ha kato ka sngi ba i ba i dei shad syndon. Te kato ka pyni ïa ka mynsiem jong i ba ka don ka mynsiem ban long ban ai mynsiem mo ïa ki nongshna film, ïa ki artist ruh kumjuh. Te phi sngewthuh kumno Khawa Nongsor, phi pat ïohi ïa ka film tang ba long. Phi sngewthuh kumno? Ka Khawa Nongsor, ta kane ta ka dang nga kwah ïa ban peit ïa ka film Khawa Nongsor mo. Te ka long kumno namar ngi ba don sha nongkyndong, ka Khawa Nongkyndong ka kham ksah, ka kham eh, te long ka Khawa Nongsor ka kham jem, kham smooth. Te tharai ka long kumta. Nga sa sakhi da la shong ki khmat mynta. Ka kham jem namar ki nongsor, namar ba long na ïing, na ka jaka trei, ha ïing ba namar ngi nongrep pat long ta kin sha lyngkha. Te man ka sngi mo, nga hap rong khawa, hap trei shitom. Ka long ta. Ka don ka jingïapher. No? Ïa ka samla dei te katai ka dei ka plan kaba U Blei mo. Katai ka dei ka sap ba U Blei ïa kynthei shynrang kan shaba ngi poi shatai ngin poi. Lada dei ha kyndong, lada ngi dei ha sor ka bha ka jong ngi dei katai.